Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Ila pide ko presiden jong ne ka national film po Meghalaya mo te yasngi os pang ne ka Meghalaya International Film Festival ka ke jimut jong ne vi organize ne program ne ka ke jimut toy ne kumno ki be pat ki lah ban le ban yesim menta kata film international festival Kumba Pilayatip ka Meghalaya International Film Festival kan sedang nadu ka khat sau tarik hadu ka khat pra tarik jong mentau benai March ti hagani ka festival kendon kumba nrupo telitam ki film ki bangin sapeni kini ki film ki kentup ya ki film banashabari kumna Turki kumna Vietnam kumna Italy nangta nakari India kentup ki film Bollywood nangta ki film khasi bat kumta ter ka jingtemu hi jong ka festival kalong nakabenta ba kiwei ru ki para national film nakane ka jala ke jongi kiwei ki artist ki bari nakana ka jala ke jongi kinyo ban pej ye kini ki film pi kini ki film ki balayo award te kini ki jingmentoi kalong ba ye kinong akro kila ban pej hanganur kom ka acting skill jong kitu ki ba ak hakini ki film namar ki ba bun ki film ki film ki ba layo ya shibun ki awat kum bangalaong nang tade kinsa hagani ka festival kinsa donru kini ki director ki ban wan ban yashim banta kum kanuksa kadon kawai ka film jalki kani ka film jalki kalong ka ba itanat bha tu aktor jong ni ka film Sanjay Suri tu un saya don lang nang ta hakasngi ka khat sautri ke badai ka opening day ke badai opening ceremony ka opening film ngin sapen iya kene ka film Lorni te kumba Pilayatip kene ka film Lorni ngi sarong ba ya kene ka film Lashna hi da uba wan prang uba dai na kene ka jela ka jongi hi te aktor ba paunam uba lapau ro haka Hollywood bat kiwei angmur ban haka Bollywood bat Hollywood bat kumta ter Adil Hussein ru un yadon lang haka te kasngi hakat sautari te angtu kini ki samla na ki aktor ki aktris kinyo bani interact kinyo bani kenduk markmat te kani ka wei kadi kalat hakaba kan long ka jingmen toy nam ta jungki kila ban bu ki jingkli kila ban ka interaction te nolor kataru fi habaki wan ki film ki banabar kin sadon shibun ki jing mentoy ki bangi ngi kme lenti namar hakoi kaliang kan sa promote ka tourism ban ngatip ha kin sadon ki wi ki director na Bollywood ki ban sawani shimenta ndakila yo iya kene ke jaka ka jongi ngit kham kin sawani ka ban ringdur ha kene ke jala jongi lada fikan mau ha ka arterik ro ngi lapenlong ha ka sitarik mon mentau benai ngi lapenlong ro ka Cotton Razor ha Mumbai ka jing temu hilong ban attract ye ki wi ro kinong sina film bakin wan ring film hene ke jala ka jongi ka ba kham kong san ro kalong ba ngi kwa ba ka government kan sungthu ba ngidon kam ban kentiu ya kene ke industri ke jongi om tang bangin kentiu bangin khot yaki banabar ban wandring re ningkong nang shap ban kentiu ke industri ke jongi hakane ka jela ke jongi bat ngit scam bakan sa don ka inspiration kan sa don ka jing aiman sim ki samla ke jongi ki ba kwa ban acting bat kumjuru ki ba kwa ban shnai ki film ba per bat ngit scam ka sarkar jela kan sa promote yangi hakarkom ka babiang na ka benta bangin yo yaki cinema hall bat ning bagin yo ka policy hello ka film policy bat kumta ter bat ngingai skam begini ka festival kan long ka bajok te ba kaman te wa ban kli pikindian nama ba ka ne ka bala de ro ka government ka de ka juhi te mantar ka de ka juhi ka government te kumno phi khmi lenti bani trelang bat ka government naman penkiu ye ka ne ka film industry apa ka Meghalaya jongi kumpila amuntan ba ka cinema hall ngim don apa Meghalaya ma te hagano ko kom phi ban ya trelang bar sarkar ban penyo ki cinema hall ka long possible na impossible na phi kadai namar ba bro sikata hoj mendai bangim simlai ye kendu ki bor sarkar ngilale ye kendu na kapor hi te hendrai kani ke jing dawa ke jongi kampat rung than haki tingdrong skor jongi ni ki han ki badan government te leng bangane ka film festival namar ka support hi daga government te ka jing job jongi kalalong lupa 100%
te hadin kene ka festival bat nginang pen mau syuk ya kita ki jingdon kam gi jongi nalor kataro ngin sa submit ru ya kene ka draft na kamenta kene ka film policy haka khandai tarik ngin sadon ya kene ka kajing yatai hapadeng ki riu shampang na po ka mass media jong ka St Anthony's bat kumjuru na nihu haka bangin sa persyang ya ka ban draft bat haka sngi ka ba chief minister wan haka opening ceremony ngin sa submit ru ya kane bat hangni ka policy kila kan thop ru ya ki babun ki benta ka bangi don kam ban promote ka film industry kane ka jela la piong cinema hall la piong haki wi ki benta ru te dakata ka rukom ngidon kajingat bangidon kajing syania ba kini ka solkar kan sa la ban le ai na kamtam bangin sa don nya ki cinema hall kat kum kajing temu jungi hi ha keleng ke district headquarter jong ka jela ba kuman ga kwa ban klipi kene seconded to kumna pin I message na pin khot pin aware ya ki kon samla jong ga jela jongi na mar kum bangi tip ka film industry dai ka we ka nila ban ong ka dai ka solkar ma film industry nama kala ban aikam ban create employment shibun pa ya ki konsumna jangi abok jala kumno pi ben ai gane ka message ki konsumna jangi man pensnyo thu ya ki makin yawan sagane ka international film festival nang ba kila ban yang hagi kejar ka jong leng ba bandrung abok film industry hoi ngakwa ban pha ya gane ka open invitation ka jingkhot ngubha ya baro ki samla pule la ki pule hakino gino college hakanong ba shilong la ne ha jawai la ne ha mokrwat la ne nong stoin na hatura la ne ha nong po bat kum ta ter ngabu ya kene ka jingkhot subha ya ki bakin wan bani shim benta ngabu ro ka jingkhot subha shabaro kitu ki samla ki balai don benta hakane ke industry la kalong ki technician la kelong ki nong tho script la kelong ki nong ringdur la kelong nong acting la kelong ki badan haki studio bat kum ta ter la kelong ki nong shina film klem da yai la ya no ngikwa ban khot sungpai ya baro khamtam haka opening ceremony ke ban sedang haka porsan baje haka khat sauterik hangni ha state central library nalor kataru ka invitation ka lejru shabaro ki pajba ki baju e ban pej ki film la kalong ki pej film khasi la keju baju pej ke film hindi la ne ki baju pej film pareng baro ngi khot sungpai ki la kalong kino ki badan bentah ka imlang ka salang ngiko aban khot subhaya ki baro namar ngitip baki bun hi ki badon ke jingthang ban kentiu ya ki film te la kalong manu la long kilong ki politician la kilong ki baya trei hi ki kamon subharu ngikhot subhaya baro banwan sim bentah ka ne ka festival hoaj baro sikatang ya la let shakini ki school na ka bentah ban register lupa itu ki student te henrei nakamenta ki wei ki bompat registaru kila banwan namar kinsa register haka ju kasngihi kamdon jingper namar haka khasau trik insa sedang ban pen ki firm nadu men step kumta ter te kila banwan lupa banwan pej ki firm bat ngani thu ipi kan ka jaka ka bangila pen kre kindon ru ki jaka bam nang ta kindon ki jaka interaction bat kini ki celebrities nang ta kindon ki jaka ya ki ba ki photo booth ya ki ba phila ban shondur bat kumta ter bat ngila pen kre ka decoration ka ba biang hi hakati ka jaka te ka atmosphere hakati ka singi kan long ka ba itnat ba tengah khot su bhai ya baro klem dajer ka tengi no ba finwan shakane ka festival kata khat sauterik kaban sedang nadu khat sauterik hadu khat pratrik ubnai march jong menta ubnai leber te kini ki badan jik mu banwan hakane ka festival ki haban lekum do kumbangalaong nak menta kitu ki bala dep register lupa te ngila dep register ki ngila ay ki ya kane ka kad bakin yo banwan te henri namenta kitu ki bompa registeru kin sawan hatu kasingi kin sa ay kerteng hatu kasingi lani kila banwan namar kani kelong open ya baro te kin sa register ketika ju kasingi ka khasau terik te kamda don ai ya kita ki kimdon kam man le ai kidi ban shuwan bet namar kadi kelong open ya baro khaj kat ki ba ej ban pej ki film te mana ban pli ya kene ka festival jampi nakliang jong commissioner and secretary jong tourism ula yakran bar chief minister te ngikme lanti ba unwan chief minister tengila yakran ru bar deputy chief minister ba unwan lang hati kasngi nang ta aktor ba paunam Adil Hussein un long special guest jungi hakate kasngi